khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit jong ka Mawkyrwat mynta ka step ka 24 tarik u Nailur 2023, wut wut ki la hiar sha kawei ka jaka ïa kaba la tip kum ka Riat Thawlong, kaba don hajan ka ïew Mawkyrwat, mar ïa ïoh jingtip halor ka jinglap ïa kawei ka met ïap ba la pyut ha ka riat kaba don kumba 20 phut eiei na surok. Hadien ka jingtohkit, ki pulit ki la ïathuh ba kane ka met ïap ka dei jong u Bah Hope Wilson Turnia, 38 snem ka rta, uba dei u trai shnong na ka shnong Ngunraw, bad uba shong ba sah pat ha Mawlang Wir ha ryngkat ka lok bad ki khun. Shuh shuh katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba ïa u Bah Hope Wilson Turnia la ïohi khatduh ha ka 20 tarik mynta u bnai. Ïa kane ka met ïap ba la pyut jong une u rangbah la pynkit noh sha Civil Hospital Mawkyrwat ban leh ïa ka post mortem, bad halor kane ka jingjia na ka liang ki pulit ka Mawkyrwat ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ban lap ïa ka daw tynrai halor ka jingkhlad jong une u rangbah.